Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up, limited seats available. For more details, contact the link given below. Ubak komandar sang pliang Presiden ke Hill Farmers Union HFU ula kerpat ya ke sorkar bantau no da ke komiti haka pia debat ke dor ke mur ki marram. Habakran sekilat pathai khubor haka khandriu tarik unai tung arja arpun rio ubak komandar ula ong baka jing hiar dor ukubi hadu arting kasi kilo kala kta bhaya ki nongram namar ba wat ke bai trei ru kammi shu. Nolor kata ula ong ru panakal yang ke sorkar ka di bantau no da ke komiti khnang bakin la ban penbet ya ke dor ke mur khnang bakan pen em ya ki nongrap ki batrai sitam da ki snam. Kini ke jing pen sngo ke union ke de hadian bakal wan ban senran ya ki nongrap na ki Thain Smith Tenroj mau persong bat kiwe pan ban sam e yo kubi syakipat ba State Central Library tang namar ba uhiar dor palan. Nak liang jungi kum ka Hill Farmer Union ni don hang ni nak ke benta ban penpau ya ke jing snow diau kum kaseng namar ke jing hiar dor jong kimarep ya menta POE kubi te kubi ru de we ni kimarep ubala hiar dor bha menta te ni don ni ke jing snow si ha ka be de bat kene ke jing hiar dor te kum kadak jong ke jing sungsi te ngi la long pilas tu yam haba hiar dor te long kumba ai te kani kalong ka gesture ka bangi ni le bagin ai ya kini kubi kum kadak ba idon haba deng ke jing amar kala ia kaju bat ke jing ai hi namar ba kubi mentaula tak dor palat te kata kadiga kubor ka bangi kwa banpa syaki pajba bakin tiap tam ya syaki bor sorkar bakin tiap ba ngidon pedeng kecing namar kecing ya do anu poi dor ni kubi mentah upoi artingka kubi te kata kilas tu kadang pedeng kecing tan marba kani ka bai ngila ban ong ka bai tray ru kam dap syu ti ngidon katuk ni ki mat ki bangi kwa ban penpau kawai ngikwa bagi pajbar kin suthu nang ta ka government ru kin suthu jing sha lengba kan ka kubor ni pha sha government bahkan constitute ya ka committee ba kan bu jing khen ha ka bede bat ki bailut baisep ha ka bai tray kamut kalong kum ka input cost de anda ka committee kala don in place ban bu jing khen de namangi ngimkwa ban ong himangi mak teng lada ong himangi te le se kin ong ba official thok baga bailut jong phi kalong supporting ka la ne khat atengka tingi kwa ba government kan constitute ka committee ba kan nginia thu mangi ba kan khen jing khen shubu menta ka input cost la ne ka bai tray ka bai bala jongi kalong supporting ka te ukubi umdei kin ban hiar umdei ban wan hadu khandai tingka ro ka bumut ngi du nong shitingka te lak nom nongi expect ba unkeu ngamut ban ong ni expect lak nuno unpoi khatwei tingka nang bangin yo nong shi tingka te ni scam ka government kan sa bu ka committee te kani ka bu jing te ngi scam ba anda ka government kelas nguthu ya kata jing lot jing sep te ngi expect ro bahkan menteri kam ya kani ka market intervention scheme hakaba kan ai jing yarap ken sha kinong rap subu menta ngla khen ka input cost kalong supporting ka tengi di artingka te pratingka ngi expect the government ka deban ai syakini ki nongrap khnang tang benum du nong pi hak ngipan tang pratingka la dari spok mutang benum du nong at least nginyo ya ka bai tray de kiladon tengki cap ki bagi menteri kam ya kene ka market intervention scheme kum uni sunsar hakipor ki beladap tengi expect baga government kan ai ya kene ka market intervention scheme tangi kubi ri baro ki marep mentang genuk satu kubi riki babun ki marap gijungi habangi rap ngidon tang reng jing du nong sudah te yaki pajba ro ngikwa ba pinniatip ba kinong rap hiki don habreng jing te hoat ngimdei bangi by di hak tu ki retail te hanrai teng se ki nong thit kala banong kumno kumta urem mo subu se kum halai mkra la ne ai dari haban sung thu ba nangi hi ngila du nong te ngimtip ya kata jing sim yo nong jong kini ki nong khai in between ngimtip kat no ki sim te hanrai ni kwa ban pesutu ba nangi hi te ngila du nong hatu bila cuba sang pun em ban yakran yakni kamat sarkar ini
Ikai. Hatu pula siu pesang ni menyekran apa yang kini jingga jumpi bagi sarkar. Hai, nakapor siya kapor. Jika ika jubab ika yo. Dia kum kanuksa tangiya u sensar ngiyo ke jubab hakini ki snem baladap dan ri mentau snem ruki klem petrikam syu ya katuka skim. Te ngit skem pamenta kin le lang ya baro hi kimarep nang ba. Lasu tu hi unong rap ulong budlum jengkeri bergejai benriu. Hakawe naki jingkran bakanika hakabedi bakanika pre-budget discussion nakleng sarkar kelak khot ingi manhakane de ka jing angnut jing government kalong banwan ra eta ka 10 billion US dollar hakayo ka khot jong ka jela me khalia tingala krenchai kemat usia matugus ni ngila krenchai kum kaseng ba ngi nginom kemen lada ka pipoi sya kata ka 10 billion US dollar haba ka pisa pade kam deilang jong kinong rap kadai jong kinong rap ro kila ban khain tan ri kalong tang khandian ka babun kadai jong kiwei nginom sngo kemen ni kata yang ikwa ba laknum no ngin contribute kambun mangi kinong rap kinong bela sya kata ka 10 billion US dollar tengin kamut hangta ngin sala roy rapar ken kila ban achieve yang ka 10 billion rei pada pi achieve tang ni ki kontraktor la ni tang ni ki spa ngim sngu tenat kata ngim suk ngim kemen so ai baga government kan sngu thu ba ka jingya roy par kan longlang lengba kini ki badan ha long ha ka long nadu kumta hi kinong rap kinong bela bat kumta ter kiba dai hok banya contribute lang kan ya ka pi ya ka jing herdor namar ba ngim dai ki expert ngim la ban batai hakno rukom ka herdor dan rei ngi long kumta ngi su snutu mala malu malayo le se kadika demand dan rei ya kataro de ban plilat kan yangi kinong rap lada ka government kala invest hakiwai kuwi kebenta tadi ban invest ru na kebenta ba kan pek kumno ya ka strategi na mata ka yo ka hat ka jongi ni angnut bakan pen connect ini kenang bakata ka demand kan long kan ya ken yes nyimtep namar nangi artingka dangi litiet apo nakisnong ni kitau kitungi dangi litiet na yoru poi lai potingka tingim la ban sutu ya kan ka market strategy temenen ke sengiru ngilawan kendo yo DC ba bangi kerpat ba unha ya ki officer kiba monitor ya kan ka price namar ba ya udai kijuk kedon kedor ya kumpniang kedon kedor ya ukhau kedon kedor ya ka sini kedon kedor tele si la kaliang jo ka government da kala ban monitor ban sngotu katnu ka input price jong nong rep tenga tharai kila ken ban ong bang kani kedor jong umat jong ni ujur kamdei banduna kata tingka namar mentala rangi kan uphan rupai sandru tingka ubro kiliru ngim yodor ubit rungim yodor upresben rungim yodor teperkat kumno kayeng kadang unong rep kalak ban besabat ban pendak kayeng kesam kata kadi ka bangingi sokia te hendrai kat bagi nong bam pade kitiram tena dukan ngiru ngiyap kinong bam ru kiyap te hendrai mano ba im tengiru ngim tip rei kata te dei namar kata kadau kani kadai ka jeng persang ka berit ka jongi la kumno undrong kemba arhajar sang sepaton kawai ka kali te namata ka sengi ngila pen krek lai teli ki kali bat ngi da kerku kerdo ya barokai kiba shim yo ne kubi kin shim da ka jing e bat kadai ka ba kinong rap ki kwa ban ais mubhai ya kinong ba ngi bangili kendo yangi uang ba menta usnem nganam siu ya kalun namar ba nare ki kamro ai bakin kem namar ba ngamla ban pendap tang ya kayen kesamru kata kadi ka message ka basai te ki babun ki ru kinong rap ki badan hakalun ngatharai kin menjor ya kani ka jing e ka ba ki kendo hakabide ba kinong rap jor hakajela ka jing Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye kashap plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam kta i ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya